Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi shakane ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog lengba kadi ka video ngan wanra shapi halor kawai ka khana jingja ka basngausi hakaba artli kimen sem ke ba kodon kila do e na ka jing suba jong ka jing hab no jong kawai ka aircraft ka bala ban hab baja sisendon hapo kawai ka dam ka badon ha ka jala Jharkhand India. Ti alikin paralong ngen ya pet bat snap ya kanika video na do basdang hado bakot khnang bangin tip khambnia halor kani ka jingja. Katkum ka jingtip ka balayo banlum na kila patay kubor jong kari lesngaw tho baha ka sngi ba ar Tuesday jong kari ka tayo kata haka arpo trik nailar arhajar arpo saw kawai ka aircraft ka baret ka Cessna 152 ka badon tang artali ki jaka shong hapo jongka balalong try da kawai ka jaka ai jinghikai banlong pilot ni nong nya aeroplane balatip kum ka Alchemist Aviation Private Limited kabadon hapo Sonari Airport Hakanong ba Jamshedpur Jongkajala Jharkhand. Yakane ka aircraft Cessna 152 lathet da ka Alchemist Aviation Private Limited direct nari United States of America kabala yo ro ya ka airworthiness certificate na ka Directorate General of Civil Aviation ka regulatory body lende ka taka bor ka badai pet ya ka jinglong bat jingbet jingbiang ha ka bayadai bat ka jinglong shngain safety jong ki ling soin ka baha phapo ka jingpet jingkmi jong ka Ministry of Civil Aviation jong ka Sarkar India la ong bakanik aircraft kalami ban hair na po Sonari Aerodrome Jamshedpur hakapor khatway bajiman step jong ka atphotik unailar arhajar arpho saw hakabaladon tang u pilot in command ubadai ro unong hikai nya aeroplane but way ukhna ubadangdon hapo ka training pilot katkum ka jingye tho jong ki bor panya jong ka Alchemist Aviation Private Limited kanik aircraft kadon hado prapho litar ko umpnyang kabala bandap ban hair hado saw kanta lai pho minute hasun ya kabala bu por pat ban hair tang shikanta kandit kan san kala do no ya ka signal but contact jong ka Jamshedpur Air Traffic Control Tower hakapor khatway baji shupho minute man step kata tang shupho minute Hadien bakala hair no shasun Laong balayo ikado ika hajan kawi kashnong nimdi kabaha bapo ka Saraikela Khar 7 district Jongkajala Jharkhand but Hadien kata kala shuja lakaja no klemtip shae but yakane layatho shakilat pathai khobor da ka Deputy Commissioner Jongka East Singhbom district ka Ananya Mittal Kibor Panya district but Kibor Pulit Jongki Artli ki district Jongkajala Jharkhand bakan thop yaka East Singhbom district but Saraikela Khar 7 district Harangkat but Kinong Trey Jogatnat Forest Marsinyo Jingtip Halor Kanika Jingja Klempen Slam kila persyang ban pelong nengkong ya kajingya wan kaba klem syong tait ban lap ya kanika aircraft bat ya kiniki angut ki brew ki belaja no ya kaba klem la ban lap ksai ro wat Hadien bon kenta jong kajingya wat shitom Hadien pat lawan ban yerap yakida ka Kenhun National Disaster Response Force NDRF bat hakasngi palai pan kata kasngi Thursday lawan ban yarap no da ka team jong ka Indian Navy na po Visakhapatnam kabala pendankam da kitiar watnya balatip kum ka sonic navigation and ranging device kapan yaram hakapan lap kerpang ya ka jaka hakabradia kani ka jingjia bat ka team ka sedang ban wat banya klem shong that like no tang ha ka janmet jong ka sngi Friday leni sngi thoding baki hab ban sange shipor ya ka jingwat na ka daw jong ka jingtum lo jong ka sun beneng kala don ro ka jingya wat ka bajor da kiwai pat ki team ha ki jaka ki badon marjan bat ka Puralia district jong ka Jala West Bengal Henry ka basngausi pat ka long bawat Hadien ka jingwat ka ba South Nilanter pat lap sai ya ka ni ka aircraft ka balaja bat da suba bakala ban hab shapo jong ka pung Chandil dam na ka jing yo ya ka jing per jong ki chuti hasla kabadan hapo ka Saraikela district
Handai da kajing isen ei kajong ublay Hadien sao pheu Kynta kajing ja no jong ke aircraft ya ka met jong u pilot trainee ne u khna u brandon hapo ka training pilot ya u balatip kerteng kum u subradip dota u badai na kashnong Adityapur ba marjan bat kanong ba Jamshedpur Jharkhand lalap no hakapor men step jong ka arpho artrik unai lar 8,000 saw kat ba ya ka met jong u pilot in command ya u balatip kum u captain Jeet Satru Anan u bana Patna jong ka Jala Bihar lalapat hakapor janmit hakajuk kasngi hajan jong ka Chandil dam ha Saraikela Kharsevan district Jharkhand katkum ka khobor kabala yolum nakilat pathai khobor ka postmortem examination jong kini ki atli ki met yap la le bat pandep hapo ka Mahatma Gandhi Medical College and Hospital Jamshedpur bat hadin la IT no ya ka met badang sa jong kini ki arngut syaki bahayeng hasem ban pandep ya ka badan kam khado haka jinge dei bat kanika jingja ki borpanya jong ka Alchemist Aviation Private Limited ki ong bakat kum bakalong menta kim patla ban batai ya ka daw jong ka jingja ja no jong kani ka aircraft kat kum ki tolong ku bor sarkar la sngau tho ban ka liang jong ki bor badai pe dekmi ya ka Directorate General of Civil Aviation ka Aircraft Accident Investigation Bureau ka Directorate of Line Training bat ka Directorate of Wetness dang ban pelong yakajing toket banlam halor jong ki jing shisha bayadai halor jong kadi kajingja kabas ngausi Paralok play shibon yakapor jong pis ngaba watlet ban like share comments pat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video